Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakinhuan Special Investigation Team hapo kajingelam USP ka West Garo Hills u Vivekanand Singh Rathor kalayo kyam ya khanyo ngot kisnar nongluti bat akurap ru ya saupsantli ki arshaka kibade gibala tu lathim da kini ki nongluti nagite ki saupsantli ki kali ki bala sha tu khadwai tli ki de na raja bala khat ar na jengjal ar na tura hinyo na bogai gaw bat khatlai tli na da dengre layo jing tebru bana kite ki khanyo ngot ki bre ki bla shakyam khatsan ngot ki dena ka jilla Meghalaya bat ar ngot na Assam khanyo tli ki mobile phone bat kiwe ki tiar tu layo ban kurup no na kite ki nong tu ki bla shakyam bat la ongru bakadan ka kenhun tu ki ba hapo ka jilla ki ba penya di kini ki kamrunar lajan habaro ki district jong ka Assam bat Meghalaya la ongru ba kaladan ke jingteb bakidan ki arshaka ki basatu na ke jala Assam bat lawan bandi ha Meghalaya lingba ki karkhana shna kali bat kinong de kali second hand lingba ke jingyo kurup shibhau tli ki case lala ban lam hakaba riu tli ki case ki de na Assam bat sautli na Meghalaya